Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok kiba ju peit ïa kane ka YouTube channel ka jong nga. Te nga shu kwah ban share mo ba ïoh don na pdeng jong phi ki bym pat tip ïa kane ka jingpynbna na u Minister uba dei peit ïa ka tnat pule puthi jong ka Meghalaya, kata i Sir Lahkmen Rymbui. I la pynbna mynta ha ka por 5 baje ha ka 15 tarik Jymmang 2020 ha ka Twitter, i la ong ba ka Meghalaya Board of School Education kan sa pynlong noh ïa ka exam na bynta kito ki subject kiba dang sah, kata ka Mathematics, Physical Education, Statistics, ha ka 8 tarik, 9 tarik bad 10 tarik jong u bnai June 2020. Sngewbha ban share ïa kane khnang ba baroh kito ki bym pat dep ban thoh ïa kine ki subject kin tip ha ka por kaba biang. Te tang kine ki khubor, khublei shibun.